Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai pi ki parlok baro mai Christensen hakani kapor ngonra shapi ki kubor bakongsan jong katayo. Kumbajulong hakisnam ki balalet no kamang tingka jong kajela na kabenta usnam arhajar arpulai hedo arhajar arpusau kade ka bakhambun ke jing penlot banya ke jing yo hakabau menteri rangba ukanret ki sangma ubapet ya katanat platingka ulawan ra ya kamang tingka kaba ke jing yo kalong khat khandai hajar sauspa sapu ar klor tingka kat ba ke jing pelut kalong arpuwe hajar lai pusau klor tingka kabamut kani kamang tingka kade kabaduna kapisa da shi hajar sanspa khandai pu ar klor tingka kamang tingka jong ka jela kampat judan kabatam kapisa hendai kade bet kabaduna pisa haus nam arhajar arpu ar hado arhajar arpulai kamang tingka jong ka jela kade kabaduna pisa da shi hajar praspa sabu khandai klor tingka Habawan ra kamang tingka hayeng dorbar ukan red uloong baka jing pelut baro kanlong arpu ar hajar arpu ar klor tingka henrei khlam dak henlang ya ka jing siu ya kiram kaba khandai spa prabu pra klor tingka ka jing pelut kalong arpu hajar lai phusau klor tingka halor ka jing yo ukan red uloong ka jing yo baro kanlong arpu hajar nyo spa prabu klor tingka henrei khlam dak henlang ya ka jing shimram kabalong ar hajar lai spa lai pu khandai klor tingka kajing yo baro kanlong khat khandai hajar saus pa sapu ar klor tingka kani kajing duna pisa ha kamang tingka da shi hajar sanspa khandai pu ar klor tingka kalong kumbal lai pon saw ar percent jongka gross state domestic product habakran chapang ka sarkar MDA ka baar Menteri Rangba ulamat pangkat tu kat ni ki jingpet jengai na kabenta ki sansnem banwan kita kilong ban kentiu arsha ya ka GSDP kata sya ka prapo hajar klor tingka hadu ban poi usnem ar hajar ar pinyo hadu ar hajar ar pupra da ka ba kham kentiu ha ki rukom penlut ba jingbe pisa na ki kenhun shimet lingba ka khayi kam jungok kai bat ka jingkham he ka dor ha ka rep karyang ulong bana ka benta ki samla ka sarkar ka dan ka thong banthaw san lak tali kilat yo kam da ka ba kham le jingmut ru ya ka rep bat ki we ki tanat ki bayajan bat ka rem kilat ban sengkam bat kan tie ki kam jungo kai nalor kilat lingba ka jing shakri lingba ki kor ki bor nalor ka jing tay ka nong ba shalong ka bat thamai bat penlong kum ka jaka pedeng habai dei ba ka jing nang kiu bat ka jaka pedeng jongki lariti lane culture haga than chatai lami ngi bat an kan tiu ya ka jingbe pisa ban pen kala dor ya ka jowai bat tura kom ki jaka sor ki banang kiu shaprang ukon rat ukran ru shapang ka jing kan tiu ya kinong le kai na du kilat ai jing hi kai pen ben bat ka jing tai ki jaka ye le kai ka jing ya dai ki khlong na du ba ki dang ren ka jing pen kop bor ki kan thai ling ba kilat kamai bat self help group ulo ong ru ba sarkar ka kwa ban pen bha ha ka jing la jong ka ban trei kam bat ka jing khuoj ha ka ru kom trei kam da ka jing don ki kor ki bor ba ka jing pen sok ha bale e ki kam la jong bat ban pen bha ya ka ru kom em ki nong shong shnong shu menteri rangba ulo ong ba ka jing kular ban pen long ya ka megalia ka jilla ka barung ha ka kerdan ka ba shipho na breng ki jilla baro ka de ka thong ka ba dei ban urlong na kumno house nam arajar lai pu ar usnam uba ka jilla kan rakhi ka jing dap han riu phosnam kijing yo pisa ki ba khaman ka bha na ki khajna ka sarkar pedeng nyo hajar praspa lai pusau klor tingka ka scheme na sarkar pedeng san hajar sanspa sanpun riu klor tingka jingerap lane ka grants na sarkar pedeng ar hajar nyo pun riu klor tingka ka jingpen mi pisa na ka jilla lai hajar ar spa san klor tingka ka jingpelot ki ba khaman na ka benta ka tulap bat bai bam temen nyo hajar nyo spa nyo punyo klor tingka na kabenta ki jingerap lane grants and aid saw hajar saw spa san bo khandai klor tingka na kabenta ban pinpoi bat thiet tiar shi hajar shi spa khar ar klor tingka na kabenta ki jingte jingshna saw hajar saw spa phrapo khandai klor tingka katu ka ni kitna trei kam ka jingmang pisa tanat puli puthi ar hajar praspa phrapusan klor tingka Tanat platingka, ar hajar, ar spa, sapulai klor tingka, PWD, shi hajar, praspa, nyopu kandai klor tingka, planning, shi hajar, praspa, khatsau klor tingka, tanat kokot kakya, shi hajar, praspa, san klor tingka, bai bam bat kiwe ki jingmentoi, shi hajar, nyo spa, kandai kusau klor tingka, Tanat penroi nong kendong, shi hajar, sanspa, prapu pra klor tingka,
Tenat pulit bat pelip ding 6,000 arspa prapasan klur tingka. Tenat boarding 6,000 nyo spa kan nyo klur tingka. Kamang tingka kisamla 8,000 arspa katsan klur tingka. Kasni sedang kedor bar mang tingka ke baningkong jong kaying dor bar tawaan ke bakat wei ke jela kalasak hiya ki kenrum kenram hadien beulat ke jela la pendan kam daga ketien hindi ban ai jingkaran hapo yeng dor bar ha ke bami ke jing persya ajor neki MLA ke Voice of the People Party ke belami jendat na yeng dor bar kum kedak ke jing persya ha ke bau nong elam ke seng oba aden besayomat ula keno bakani kade kanong penyat na duk Delhi bat ka VPP dalele kanong pedang namar ke Meghalaya kam de ke jela baki pat ba ki kran daga ketien hindi tang mare sedang ulat ban ai jingkran daga hindi uba aden bade MLA kanong krem ula yang na basyang ban persya ya ke jingkran ulan uba aden ula ong baka VPP bat ki pat ba ru kim ya ha bat kran daga ketien hindi bat amla ban pedang ya kanu kanu jing penbet ke bawan Delhi hadin wa ulat ula beteng ban ai jingkran Nagliang ki MLA ke VPP hapo ke jingelam uba aden kelami no na yeng dorbar kum kadak ke jing persya. Hadian ke jing thwet ba ke jing bot dien ke balane kum bakat tu kan isngi ki pulet ke Ribhoi district menha ke arpo etrik ubenai leber arajar arpulai kata ha ke puar kum ba prabaji AA kelayo ban kem no arut ki brio ki bala subadon kti ban penyap dusman yo we urang ba na kasnong arpo mer paha maulen bala tip kerteng kum ba Elias rendong hendre posnem kerta. Ya kita ki arun ki bela syak kem no ha ki pulet latip kerteng kum Prince Abraham seliang lai pesan senam nakasnong arpo mer paham maulen baru ba social korba nyopu arsnem nakasnong umdam duki kuman syukdo hang ni uba Elias rendang ulami na layi yang ha ka step jong ka khandai tarek mentau benai balet cha ka ling kharep ka jong u ka badan ha ka tehi ka snong marjan ba kamadan football hendai te urang ba uklemon phaying shu badai tat hadu ka janmi jong ka tehi ka sngi bagi pat ba nong song snong kilalap ya ka met yap ka jong u ka bala thia ling tar ha ka te ka ling kha rengkat ka jingsha pom da ki tiar ki bandam badlen tham mau na ki benta jong ka khli ki bulet ka West Giant Hills district kilakyam ya upara jong I love you talang umeban talang ringkat uparlok jong u sambun dekar halor ke jingkeno bagi don ketiban penyap yo pen kreak surong arpo kendai senam kereta ya kamet jong pen kreak surong ubana kesnong mingsngat West Giant Hills district ki bulet kilayo tam ka we ka klau ka bahap apo ka thanat mauring keneng ha East Khasi Hills district yang meban talang arpway senam ki pulet kilayo kiam halat dem treng kat bayu sambun dekar arpenyo senam ki pulet kilayo kiam hawa ya jer kat kum ka kubor balayo lom kini ki armut kila phla ba kila don kti ban penyap yo pen kre surang bar kila yalam ki pulet syakati ka klau ka bagi bread ya ka met yam jong open kre surang ka kubor ka bayo lom na ki pulet ka ithu ba uni open kre surang ula jar ngai na yeng na du ka khatwai tarek uleber arajar arpulai ringkat bar ka kali Mahindra pick up ka badang thit thamai ki bahiyeng kila ujor ka FIR hathanat nartiang haka arpulai tarek ubenai leber arajar arpulai haringkat ki ummat kthang bat ka jingyam pat do not ki bahiyeng hasam jong open kre surang kila pendap no ya kan yam karukom ya ka met ka basa jong te urang ba Usambut Menteri Rangba ubak Prestun tensong wapet ya katanat pulet ha kani gejala ulai thu ayeng dorbar men ha kasngi pale katayo ba ubreu balah tip kerteng kum uzekaria so thiang ubana kasnong mautari merdan sning wala keno ba ula syadung hathem yo maulong shamla ai ka jing batai ka basai hendai ula ai ka jing batai ka baya pher nadu ka step joka khat khandai tarek ulber arajar arpulai hadien bagi pulet kila pelong ka jing toket halor ka e ka baja uba tensong mulai thu ya kani hayeng dorbar ba ai juba ban pensai halor ka jingkran jong MLA ka maulai uba Bright Star Well marbenyang bala puli ka FIR ka bala ujor ha ka arpho tarek benai leber arajar arpulai daga para kenthe jong uzekaria so thiang uba Preston mulai thu ba ka janmi jong ka arpho tarek benai leber arajar arpulai uni uzekaria ulai thu aki pulen wala syadung hajan ka hotel Pegasus ha khandai lat ha ka bawla ithu ru ba ka de ka kenthe ka badung yu uba Preston ulang bakani ka jingja ka de ka ba am shine na kalyang jong ute ubriu bakeno u ai ka jing batai ka ba am ya hap satya na mar ka jing batai ka pher na ka wei pat ka jing batai ka jong u kom tau ba tan song la kan tui ginong song snong ban kiar na ka ba pen priang ya ki jing tho a social media ki ba ya lambakla ba na kalyang ki pulet ru ki dang to ket ban nam ya ki jing shisha baro
Udukot ka Raja Sabha Ujairam Ramesh menhaka arphuai terik ulaber arhajar arpulai ulapha dak shithi sha director katanat Central Bureau of Investigation usubut Kumar Jaiswal hakabayade ba kajingkan tho o menteri korbari ba sarkar Meghalaya kadai ka babam saptam hapo kari Hakashithi bala tho do Ujairam la tho ba kum menteri katanat korbari o Amit Shah udan ki jingte ban pinchisha ye ka e ka ba ukan tho nai ne ginu ki daw ki bamtep Amit Shah uklam shim lala ban penbiangi ki jingtep hakabayade ba jingbam sap ka sarkar Meghalaya Ujairam ka shithi ula ongru ba na ka benta jingbaha ba ka jingbyang jongkari barok away na karpat bo director katanat CBI udai ban khot hajerio Amit Shah ban pha IT ya ki jingtep ba jingshisha hakabayade ba ka te ka jingkano bam sap ya ka Meghalaya Shu ki dekat ke Raja Sabha ki kuat ruban kerpat bentok ket ladau menteri katanat korbari usyak berngem menburi ki kambam sap hapo ke jela Meghalaya kenang ban penlong ya ke seng BJP ban kershan ya uju menteri rangba hadian ke election ke badang sudapshen menteri ke jela konat ki sangmau lo ong ba ke uniform civil code bill kadai ke balawan rak shimet bat ampat don kanu ka an ke bala menjur da ke Raja Sabha habayade ba ke UCC Ukonot ulai thu balawan rak kum ka private members bill lani ka bala shuwan rak shimet bat kampat dei ka an ka balawan rak hi ka sarkar pedeng hayeng dorbar menteri rangba ulo jubab ekni ba jubab ek jingkali jong MLA ka mauring keneng ba Livingstone kharpran bala kali halor ka nongrem ba ka sarkar pedeng ka yeng habaya dei ba ka uniform civil code Uba kharpran ulo ang baya ka UCC la menjur da ka Raja Sabha ha ka khandai tarik unok pra arhajar arpuar Henry ukandor la pensyai ba ampat don kanu ka jing menjor ya ka UCC ha ka tei ka sngi bat ka tarik Uwe nong snong ka bak marang constituency u bala tip kerteng kung ujon marang ula aida ka mukot dumah Meghalaya High Court ban pha mat dani pendu ya ka jinglong MLA jong kartush ar marak u badeu MLA ba menta ka bak marang constituency ya South Garo Hills Kanong rem ka ba ujon marak ulapen kanong ka ba u kartush ulapen pau hakikot kisla election ba udan khatlai tali ki kam contract bat ka sarkar jela baru deru contractor bala penrong kerteng bat kitna trekam jong ka sarkar kum ka PWD roads and buildings PMGSY katanat puli puthi water resource bat kiway Ujuan marak ha kamukot dumau lapen pau bakat kum kekenduan ka ba khandai jong ka Representation of the People Act khat khandai spa san puway unu ula ban syamat kerteng lada udang don ki kam contract ha pedeng jong u bat ka sarkar ban pentrei kinu ki kam Ulo ang rubo kartu sudan bun tili ki contract bau pentrei na ka benta ka sarkar jela bat namar ba kini ki lapa ha ka sngi bala pet benya ki kot kisla jong ki kertong ka sngi tap vote bat ka sngi ba pen benai ka result lani ka jingmi na ka election namar kata di ban mat kerteng u na ka jinglong MLA MLA ka nong krem constituency u badeiru unong yalam ka seng VPP uba Aden Mele Basayoman manha ka sngi thoding ka tayo lo ang ba ka dei ka sien ka baningkong kumu MLA Kabaw layo ban mat ka jingle don bor ha ka kompanya dorbar Uba aden ulo ang bagadero kasin ka baningkong banyu baw lampang ka yung dorbar tawan uklam ka lishwa la ne shimlangi ki jing ajing mut jong gidukot ka liang persya la kapor ka labiang ni man penway ka dorbar ni ban penjelan ya kapor la dadon kam Uba aden ulo ang sarkar ka tep khambahan amar ba ka don kamat ka bakongsan banetay ka balabu di gidukot ka liang persya ha ka bayade ba ka roster system ha ka jela Shushu uba adan ula ongru ba ka sarkar ka kwa tang ban kyar ni kini ki judging ya tai namar kam kwa ban kit clear Ula ong balada ki dukhat kalyang persya kemyo ban ya shim banta ban ya tai hador bar hapo ko yung dor bar tawan an mi shasurang Tira gitu ki kubor parlong ila poy sya ka bakun kadhadu bagini shim biang la shim tayo ha ka ju kasngi kublay shibun